Kasing samla Catholic Umran Circle, Komisi Penta Benisnok tilang ya kejingdap arpasan snem jongka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement, haka khatlai terik unai biang arjar arpway, kala penlong ya ke window trekking ya ke balas dang, na Umran Diary Shadow Ulum Sopet Beneng. Haka teka jinglai trekking lawan Benishim Penta kumbashispa tamngut kikun samla, joki kendai teliki balang ki bahap apa ke Umran Circle. Lawan ban ai mensi me kiti ki samla da uba Rocky Marwen uba deiru uwe ne ki samla rangba jongka temri boy. Ya kate ke winter trekking layalam da presiden kasing samla Catholic Umran Circle uba Kidor Yost Kar. Kami kati duksa ka bakrao baki kum ki kun samla jongka balang. Dia teli kum ne mau pidon ke jingi pidon ke jingi buram markaliang. Kadi ka por kum ki kun samla ba kum no ba ki pi ki kun samla pindon. Kamensim bandan ke jingkit kli ban train nak menta ka balang ban khamtam ro kumro man train nak menta ka imlang ka salang ke jungi kani ka winter trekking dalam kumsi menta ku man wanra ke jingi ke jingi jan hapling jumpi ki khun samla ki kumsi menta ro ke jing penkre ya kani ka jingi nanti jong ka balang ha ba ka jingi kenduk lang jong baro kinong yelam nyam bah khmat jong ka balang ke jungi ka balang Katolik mau kadang kesinat ke bahe ha kepala sedang nadu mentau senam arajar arpway batkan kut hadu arajar arpulai dia kani ke tim ke bah khmat kalong ke communion ke participation mission bat ke mission mau ke communion bakut ke jing sim menta bat ke thong ke balang bakan wanra na ke menta ke jing suk ha kani ke slapar thei bat kum churu na ke menta ke ying ke paskem jong ke balang bai ke samla bai ke bang akwa banong ha kani ke pom tolong kiba ya ik markeliang ya burom markeliang bat khamtam le nginjan banyak rungkat bat uble de kublisibun ya kajing kloi ke jongpi ban kemaulem ya ke kerteng ke jonga bat kublisibun kajing ailat ke jongpi ban dan tak lem bat ni akan ni step apa pulang dengan kibot kibriang kumjuru kajing seneng kajing krau kolong ba kalenti ke bacengai niat ha ka surok ba niat da kajing tibru tuble bat ngin piru sa ka perthei ba ni kum ki khun samla jong balang mapi khun samla jong balang kandai ke nuksa ya ka imlang ka salang dengan kibok kirang epi ba pin poisuk ba pin wan paisuk ba ublei undan rungkat lem ba pi baro beli sibun pi baro beli sejarmu keren ni penpau ka jing sngau kemen ka bakrau ba menta ka sngi ni kum ka sang samla Catholic Umran Circle ni pelong ya kani ka winter trekking nadu na ka balang snong Umran Diary hadu ha ni udum sebat peneng tingila sedang nadu mene menstep ngila poi ha kani ka janmit ka mentah te ka de kelenti ka ba jengai ba tin ri ki samla jongi kila lek sitom kat ni kila poi lut ha kani ka jaka tingi sngodap da ka jeng keman ka bakrau kham tam iri samla khlam thaj wat ha siteng lenti ki don ki pala thaj hendrei maki kila ai kata ka bor ka sor pan i ka jinglong samla ki jinglong sirham maki kila yat paki poi sadu chani uta ulum sapat bleng kata ka jing trang jing anut joki samla te kani kalong kadak kasien bangi kum ki samla ha ka ba ngi sim mentalang ha kani ka jingra ki ka server jubili jongka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement bahkan sadap arpasan snem te mengi kum samla jong Umran Circle ru ngi sim mentalang da ini program ban pen i saki para samla bangi kum ki samla ngin long kita ki ban yayat lang ban yatrai lang hakikam mensim namar ba ngi i ki samla menta bun hi ki ngop ha ki kam jong ka jing sha pen so ka parthai ha ki drox ne ha ki ni kita hi kam kai te han rei lengba kani ka jing yat lenti jong i kum ki samla ka pen i kata ka jing long sirham bangi long ki samla ki badap da ka jing shat jing klan ha ka met ka mensim te ngai kublai kham tam i phi ki samla i pi we ki balai poi hang ni khlem dala banajer kerteng mo ka jing trei sitom ka jong phi pa phila ya no mensim ba ka deka jing pelong chungi ke jing khot ke chungi manta ka long ka bajop te na ka manta jong phi we kha khlam la banda jar ka teng hen ring ai ke jing thap ti pajam nam ta jong phi bless you ya jinglong samla Ready bro 1